Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin ka jing saphriang kinsan jong ka way ka durki lani ka video hakilat rinsan social media. Hagabalayo i baka way ka bike kabalale stun lani niya close up. Haga surok ba ha Sauli New Shillong Township. Kalalit ban tenra bet ya ka way pat ka skuti kabawan nakaliang persya. Hado ba unong niya jong ka skuti ula hair bat kala sa jrong bat minsaw jur. Kumta hagabay day bat kani nakaliang urang ba senong kamapat Sauli uba juda wa lang. Ula ong bagata ka jingjia kala penkin dit sikat day ya u bat kum kikmekik pa. Kim day satya ban sarong niya ka spa ka po jongki da ka ba aimon yalaki kun. Uba wa lang uli atu bagata ka jingjia kala jia haga sni ublay. Man namar ba hagi teki benta ba jia ka teki jingya tingko. Kadang don hapadeng kikam jong ka roy ka par. Kumta nakaliang ka snong ka jupen longhi barabor ya ka jinglet ban be ya kikna samla kibalaya lum yalang hagi teki jaka. But kasnong ka jukar patru iki pulit jong ka mau ka siang outpost ya ka bakin kamlong pikir hagaban let pahara ni ban let jingo siya ka jaka kanang makanam don kanu ka jingjia ka bas ngosi uba wa lang uloong bahadin ka jingyo i ya ka durki kala don ka jing kta ayu kumurang ba sinong baduloong bahaga jingkmi ka basani ba ka baningkong galong baki kimi kikpa kide ban long kiba pikir nakabenta ikon kikti uba wa lang ule atho bakat kum ga jingyo ajing tip jong u utoy khna ubala pen i close up udai ubana ka sinong mau ka siang bad ubala mat pat ya ga jing mensaw hagane ga jingjia udai khna ubadang hapdeng karta khatsan hadu khatn reus nem ai ban udang don menta hapdeng ga jing syak sumar han Negrims Hospital uba wa lang ulo ongru bakum kikme kikpa kim dai ban sarong ya ga jing don jing em namar bo toy khunna obalangat hagajing mensaw wala kam dei gajing bakla jong uru henry udang dei tang ukhna ubahapo khat pras nem karata kabamut ba umpat don ya ka hok man yo ya ka driving license henry kumno pat utei ukhna ulayo ban nya ya ka skuti banwan shadu samaupat Sauli ulo ongru ba da tip thikna la ka don ni em gajing ai ujor ejahar nakaliang jong to khna ubala mensaw Henry lada kamdon kum kata kajing ujor lani lada ka don kajing amap ka markel yang ru hapdeng jongki Henry ka anpat ka ban trekam naga benta ubale ya ka ston namar ba ka surok ka ba ulale ston ka ka surok jong pat ba ka ba amdon hok manu ru ban let yale ston ha ka jaka pat ba habayo apat banyak keren bat uba Vivix im SP City lingba ka phone Uloong baki pulit kila penlong ya kejing pahara ha kita kitan bajia kita kejing jia bat ule athu baka klemshim la don satya kan gono kejing ujor halor kita kejing jia Henry nakaliang ki pulit pat kinsale ya kabadan kam haga bide bagat kejing jia ya kabana kaliang ka jongar ha kejing burkam tengah shio jing tip punto ya dia ya ka pipi la pentip shinga ha bide bagat kam te bahadi ka bangala yok jiktik ngala persyam hi ka ban budin bat habang kali ki para no song ki no ki kam jong song te kila pentikna baga to incident ka jahan ti apa mo par Sauli hal to kalenti ka ba na kalen jo ka ban ka tushna to mai te ka jingja ka ja kam dei manen ka ja man singi sunday step te ka ba ni la yo ngala yo ru ya ka jingtip iba malumala haka bede bat utu bale ka ston bat kunju bat utu na oba ya ka skuti haka ba wana persya di kendo itu ka baik ka ba la kalon hasro te nakaliang ga jongi akitu ki areas namar bakadang dot kini ikam development te nakaliang ga jongi kom kashnong barabon ni jupenong hi ka jini alet ya kaban be ya ki kana samna ki bayalum ki to ki jaka ba kum jur ngi jur request ru ya ki pulit nang ina po mo ka siang outpost ya ka ba kin kamlong pikir ya ka jingle ya kaban pahara la ne ya kaban lek ban juo asya ka jaka kanang ba kanong don ka ron ka jingja ka pasungsi
Tenrei kumbalong hina kawi ka por shu por te kasim jing e na kalian ka jongi ban man ka minute man la ka second slani man ka kenta mani don chati bangangai kan long ka jing e ru na ka benta ka police department ya ka ba kindon man la ka minute man la ka second man la ka por te abang yo I kum tu pakadon ka jing ja ka don hi ka jing ta na kalian ka jonga kum mura masyo tenrei ka bade pakum kini ka jing ja habangi analyze ba te kabanong kong iba kikimi kikipakin hablong pikir na kapantagi kon tingala ya kaban ya thu amne bakini ki arno kikena tinguwe udu bana po mau kasiam o bale ya itu stone but bal along victim paru ba mensal te uba udu na ubarang long minor kaba ka kumga jingtip ka jonga kalong ba udang de kumba khatsan snem lani kandu snem ye kaba udon hapring jung kecing syak sumar aduh entah te halor bede bekani te kaba nongkong kaba ngakwa ya kaban penpau kalau nak kaban taki kimi ya kaba ngiem nom sarong nak kaban ta kecing don kecing em kaba ni don namar uni ukuna ubala ngak haga jaman saw haga ni ka apot wala da umde ubala le ma udu tenre urang long ukuna ya ka ba umpan long entitle ya ka ban yo ya ka driving license te komno uni ukuna uyo ya ka skuti ya ka non sini siapo ma pa usawi dengan semua ya ka ban ong ba halor ka bide pakane ka te nakalian jong ka enforcement authority kadai ka ban sim kamlang kanang ba kanong pensyori kimi pa ya ka bakin ai shabira ni kin ai kali kin ai skuti kin ai bike ya ki khon ki badang hapo jong Jakarta te la dana kalian ju kimi pa ki snok tilang ha ka bede ba kane ka benta te ngai kan kam penduna ya kini ki jaj accident ha ki lenti ki skin namara ka jinglong rang basnong ka jonga ni shambun wadang ni hapo snong ki kena ki ba kalai katal flipi nya skuti dan rena kalian ka jongi kum kasnong hi bangi tip bangi yoi ba kidon ki kena ki ba nya kum tu skuti ni ban ikni ya ka skuti lani ya shabi ka bangi soman par iki kimi ki pa ten risulong don bok ba hado menta kam pat sim don kan no ka jinja ka ban serious te kata ka dika action ka bangi sim kalian ka jongi kum kasnong ten ka incidents pat ka ba kalalong major hagado ka ba uni kuna ban admit po hospital ya ka ban yo ya ka jing sumar kala dehi ka kamram na kalian jong ka police department and ka traffic department jong ka police ba kin shim action ya ki kimi ba kanang ba kani kan nom slori ki kimi ba kin sarong halor ka spa ka po ka ba ki don de ka ba ar pa na ka banta jong uni o bole aston ngangit na kalian jong ka department kinale ai ka kamram ka ba kide banle dengan semua ya ka ba kide ban ai da ka ba tinge tinga ngam tip ba tip ka don em ka kenja FIR ya ka ba lalos persyak yo kuna tenre la da kam don kum kata ru tenre la da lane la da ka don ka jingya compromise hapring joki tenre ka han ka de ban trikam na ka banta jong na maro boleh ka thi ka di ka public property te ka ba don hok manu manuru ban le ston hapo ka jaka jong upai ba dengan ngaso ya ka ban ba kat kum ki ai ki ba ki don ki section la ni ki ken don ko pe kat kum ka motor vehicle act 1988 te na kalin jong ka ai ka di ban pentri kam le se la kala ban long lai section la ni kala ban long south section te ki de ban ai ka jing pun saja ka ba pakana ko penta jong ni kuna namar ba kan long ru kajing ikai ba kan long ru ko dor na ko penta ki wei par ki kena ki ba jumlien ban ston ye ki ba ki jong ki haki yendi ye kisinkin tinna kalian ga jongi la ngi yo ya ga jing tip ni shim hi ga karam ka jongi kom kashno ya ka ba ki don haki kep ba ki kena samna ki jowan ya kendo yang ro masno ya ka ban pan ya ga jing bet ten re na kalian ga jongi mai namang isung thu ba ka de kam de ka jaka ya ka ban le ston nama ki don ru ki ba ya ki ba yan ki ba penan kam ya tu berarti ka singkin ya ka ba la ra ya ka jing sa ten re kumpalong hi ka the shati ka jaka te ko mo ba sorry de
Namar kidang syudon tang katuk ane teliki offices laniki institution ba kidang pentri kam de hendai kum tu kasurok kalanang ya syakmat kalanang ya syaprang ya ke jing pentri nak kalian jong ka bor jong ka sorkar de kalong ka ba atrak na samlaban jale chiti ke jaka ban ston ngomong tang ka baik de hendai kidon tu kikiap la di bor ba kira re kaliru ban leston shikti ki jaka de halor be kani te nak kalian ga jongi hi kum kashnam la dangi la mission action ka benta ga jongi ya ka ba ni report shiki pulit ka nak kalian jongi pulit kin le ya ka ban kam te nak benta jong kani ka pat ka ni ka kenti ga ba mantana mar ka along serious kani ga jong ke incidents te na semua ga ban omba kadega kamram jong ka police department ya ka ban ajing sneng kanang ba kan loka kubur nak benta kiwe Kena bermasau saya kismar. ante apa ni krims tengam da yo ya ka ban kalib ha te ndai na kaliang jong traffic branch nanti na poren jatu asu report yang ang wadang don ante apa ni krims adu menda ya kata nga klem yo akli udon hakakti jong pulet ne te pila le ko no te ndai ka kum ka jing ya thu na kaliang ka jong ki kalong ba haswa ya ka bakin poi maki kila ada ya ka ban satel ya ka mata prinjuki Idai halor jong kata tinggal kebangan ngapan bahwa lada kira setel ni wala da kira compromise pramakiru sung tu baru arki dan jing bangla teta kadau ki kloy ke ban compromise tengah semua bana kali jong ka an kam de ke ban island